Ngapdiang siobha syakane kejing mane kejing sekrilang jongi yaublay hakane kapor yai pastor Reverend DS Soklet iban ai ka kubor nakaktin ublay hapdeng jongi hakane kapor bat hakane kesngi ka kerpang ngapdiang siobha yaki teman basan yaki rangba balang ya phi ki prabangai jong ka balang ki prabangai na ki waide ki balang bat ngapdiang song baharu ya phi ki perlok ki baya solang bat ngi kum ka balang hangne hamal ki ban mane ban syakri lang ya ublay bat nga ai kublay ya phi wei haka kerteng try bat unong penim jongi uji sukres kani kadai ka sngi utrai ka ba kerpang ka bangi khot ka theological Sunday kabalabu deka sinot pelun mensua ban rakhe man katayau nangkong jong benai Julai kejing temu ban rakhe ya kane ka theological college kalong ban penkan mau ya ki balang na kabenta kane ka theological college jong ka balang kabadon mensua hasora kabangi ong ka syera Theological College, ban menta kabala don hamau klot, kabala ai kerteng ka John Roberts Theological College. Bat kum ka balang, ki bangai ki de bantip, bakane ka de ka theology jong ka balang, kum ta ki prabangai ba pinang yai kersan, ya kane ka college ha ki jing duai ki jong pi, bat ru ha ki jing ai ki jong pi, namar ki jing don kam ki babun, jong kane ka college. Hakaban penyaj ya kene ke college kabadon hangtai mau klot hoi ngide ruban kan mau na kabenta kiwei de ki theological college ki badon hapo ri India ki baai ke jing hikai ya ki samla ki ba pentebit hakaban trai ke kam ke jong play ban long kum ki pastor lene ki missionary lene ki mission ki evangelist shwa bengin sedang tongin duai Terai hakane ka por ngidon hakayeng ka jome bat ki prabangai syakiyeng kisam ngi IT bat ngi penkentang ya kane ka por ya ki program baro hakakti ka jome bat tap ingi de ka snam ka jome kerkhu ya kane ka por kerkhu ya ki program ka borom ngi ai syame ka kerteng Jisu ngi duai amen nginang yai peteng ban syakri lang yaublay ngin ya solang ka jingruai ka ba arspa khandai pheu ar ka jingruai ka ba arspa khandai pheu ar haba atrai ki kam jome nga perkhat haba atrai ki kam jome nga
yasa wa ngan pen benaru play ulong bakra men sim jonga tu ya roya utra ilong bakra men sim jonga tu ya roya utra ilong bakra Te menta pat ngin yelai lang shau blay ha kajing duai bat ha shwa kata ngin yo snyaw ka ktien ka jong blay ngan pule na gane ka gospel uyonis khatsan khan riu ka wai ka benta ka ong kumne phi phim sham legit yanga re nga legit ye phi bat ngala thung ye phi ba phin yo yai lai bat se so bat bau so jong phi un yo yai ne ba ka e ru ba phin pan nau tau kpa ka kerteng jonga un ai happy nang ta ka wai pat ka benta ka long na ka sithi ka ba aru Paul shau Timothy ka lanong ka banang kong ka khot ka ba pra ter kong kumni namar kata wat snyau le ranya kata ka jing phla yok trai jongi lamne yangau nong sa bandi jong u rei tu ya sha shitom bat ka gospel kat bakum ka bor blai ubala pen im yangi bad ubala khot yangi da ka jing khot ba khoj om kat ba kum ka jing le jongi nrei kat ba kum ka jing thmu bad ka jing ai e jong u hi ya ka bala ai hangi bad how Christ Jesu menshwa ki ya bom jukut nrei ya ka bala pen pau menta da kata ka jing mi pau unong pen im jong u Jesus Christ ubala pendu no ya ka jing yap bad ubala pen pau ya ka jing im bad ya ka jing bomput da ka gospel Syaka balathung yanga unong yalap baru apostol baru nong hikai. Namar kane kadau nga syaru yakine ki Penban ngam snyau le rain. Namar ngala itu yauta hau ba ngala ngej. Bat ngej skem bau long bala banda yakata ka bangala IT hu. Hamar kata kasngi. To yai bat yakarukom ki ktien bajanai. Yakiba melayo snyau nanga ha ka jingej bat ka jing ij ka bahau Christ Jesu. Ya kata kababahaya kabala IT hame to sumar daw mensim ubasyong hangi to blen karku habangi ngap bat sa skor ga ktien bakho jong u ngin yelai lang shau play hakaching duai ko pa jongi ubahabneng hakane kasngi ka bakho ka bakrau ka bakantang kasngi jong ka jing job jome ki bor ka pop usoitan bat ka jing yap Ngiwan ha kane ka por ngidon ha ka yeng ka jome ban pania ye kane ka jingasang ki prabangait se ki yeng ki sam ki jongki ban ngi ai ngo yame ba medon ban ngi wei pi wei ha kine ki sngi ki bala leit no mela ri mela sumaringi mela karkhu yangi mela don lam rangkat ban ngi hado kane ka sngi ka ba menta ban ha kane ka por ha bangi don hakmat jome ban ya seng lang hakmat jome haki yeng kisem ki jongi yarap yengi bangila ban ai ti penkentang lut yalaga jong ka jingim ban ngin pelet jimut hame sipor hakane ka por hakaban mane yame ban yos nyau ban sngap ye ka ktien ba khoj ba im ka jome trai kane ka por ngi duai na ka benta jong ki prabanget ki badon hapeng ka jingpang ka jing sitom la hayeng lene ha hospital ngi duai yarap ba men penkhia yaki na ki jingpang ki jongki melong blay badon bor ngi kam kanti ke jingjingam senam hakamet ke jongki ngi duai ru naga bentat ki prabanget ki badon hapdeng ke jing snyosi na ki jingjia ki baki kendu hakalong yeng kalong sem na ke jing klat ki bahayeng hasem jongki bat kino ki jingjia ki bam snew tenat ngi duai bau mensem bakho chome un pentingen un pensyai bor yaki o ngi duai ki prabangai ki bala jengai ki bala phaiden name ki bala ngop ha ki jing snew ha ki jing di pen buai ba bonjat ngi duai yarab atrai ba kila ban light na ki ni ki jing snew na ki ni ki jing di pen buai bat yarab ya ki kta lembau mensem ba kin shem
jing kendu kin kala ka bamot kin phai bat kin wan shame o ngi dwai ki prabangai ki don ki baduk ki bakerdu ya ki jing don kam ki jongki yarap ya ki bakim dei ban khuslai troai ba men isnai ban pendap penbiang ya ki jing don kam baro jong ka jing im ka jongki hoi maki kin yai wat shwa ya me ke hima ka jome bat me ong men sa ai lang tam ya ki e baro ki jing don kam jongi ha ka ne ka jing im ngi duai ru nang kerkhu ya ka jing tre jing ta ki prabangai ba kanang roi kanang man ba kerkhu ya ka jing pule ki khon samla ki khon hep hoi wala ki hapule lamba ka online roi ai ka jing start ka jing sampang ya rab ki laban pendep ya ki jing pule ki jongki ngi duai ru na ka benta ki prabangai ki balano karta ya rab bakin snyau tho ba me don bat ki me e ya ki me sumar ya ki hoi kin snyau ya ka jing don ka jome bat ki ngi duai ba men kershan da ka bor ka jome na ka benta jongki ki don ki long ying long sem ablai ki badon hapdeng ka jing bom shong suk shong san ki ba kenrum kenram ngi duai me long blai badon bor isnai ban pen baha ban thau thmai ya kata ka long ying ai ba ka jing suk ka jome kan yo ban shong ha ki long ying jong ki prabangai hoi ha ka jing em jong i wei pi wei ngi duai kham tam man sim ba khoi ban pendap ye wei pi wei de khot jong ka balang ka jome dau man da me man sim ba khoi ban pen ko bor ki prabangai khnang bakin yo ka bor ha ka ban job ki jing pen shoi ka bor ban sanshar ya la ka ying ka sam ka bor ban pendap ki kam ha ka jing trei bat ha ki kam ki babun ki ba ki dei ban pendap ha ka ne ka jing em ha ka ne ka perthai bat ha ka ne ka poru ka dei ka sngi ka bangi kan mau kerpang ka theological Sunday ka balabu da ka sinot ka ba manshwa ablai yangi kum ki balang bangi dei ban kan mau kerpang ya kane ka slem jing ai jing hikai ya ki shakri ki jome ka badon manshwa has sora ban menta ham mau klot o ngi ai ngo na ka benta ki missionary ki balaseng ya kane ka theological college kala penmi bon ki nong yalam ha ka balang ki pastor ki missionary bat ki wei ki nong troi ki balong ka jingkar khu ya ka balang ka jome ha ka ne ka ri ka si jaintia parwat shabar jong ka ne ka ri ka si jaintia jongi hoi mentaru atrai nama ka takadaw ngi duai ban yarap ya ki prabangai bakin yai duai ka ne ka college bat bakin yai kershan da ke jing ai jong ki nama ke jing don kam ki babon jong ka college ngi duai kerpang ba mendon bat principal ki nong hikai ki non teaching staff hoi wat ki student ru ba men kerkhu wei pi wei ha ka jing ko jing khia nang ai ka bor ka jing start ka jing sampang hoi ngi duai ru ko pa ha ka ne ka por ba men kerkhu ya ka ne ka college kala banang ya shaprang hoi menta kelas dang sa ka MTH program kerkhu ya ka ne ka program ba kala ban ya ba men yarap ha ki jing e baro ban penjem ban weng ki jing don kam ki babon jong ka college na ka liang ka library bat ki wei ki jing don kam men yarap ablai ba ka ne ka college kan bit kan biang kan long ka ba ya bit dur bat ki wei pat ki theological college ki badon ha ka ne ka perthai hoi to kerkhu kum ta ya ka ne ka college kham tam ya ki student ru ki ba leit ban ai ban sha training hang tu ki ban long ki shakri ki jome ki ban trei ha ki balang kum ki pastor bat ki ban long ki missionary ki ban mi ban leit trei shabar trai ngi duai nama ka daw yarap bakane ka mansim jong ka jing i ya ka ne ka college kan nang rung ha ki prabangai ha ka bakin nang kershan ya ka ne ka college ha ka jing duai bat ha ki jing ai ki jongki bat ha ka ne ka por atrai ngi duai ba men kerkhu ya ka ne ka por kerkhu ya ki program baro ki bangi dei ban pendep ya ki jing ruai ki bakerpang oi kerkhu kham tam ya ka khubor na ka tien jome lambau shakri jome pastor dia soklet ubadon bat ngi ha ka ne ka por bat ngi duai ngi IT ya ka ne ka por ya ki program baro bat ya ka ne ka sngi map ya ki like kilat jongi shim ka burom shame na bai ki ngi pan ha karte ung trau nong penim jongi uji sukris amen te menta pat ngin yo ban pen kentang ya ki jingai ngo ki ba phi ki prabangai phila yalum ha ki ying ke sem bat don pedeng jong phi phila pan poi se ka ying ka jong play ha ki ne ki jaka ki balabu ti to ngin ya duai pen kentang ki jingai ngo trai ngi ai ngo ya me long tun rai ki jing kerkhu me la kerkhu ya ki jing trai jing ta ki kam ki duk
นักจิงกระคูจอมเมย์กจิงเตรจิงตะกิวันระหักมัดจอมเมย์กินีกจิงไอกิบริดกิจงอีบะเมนกระคูยากินีกิจิงไองีเป็นกันตังยากีหักกระเตงกจอมเมย์จีสูบักินลงกิบบิดน้ำบันเตรกกามจอมเมย์ลังบากบาลังนังกระคูยากิปราบเงยกิบไอชกกามกจอมเมย์โอยากิตุกิบมยอบันไอรูเมนังกระคูยากิชิมกบรมชเมมาบยากิไลกิเลตกระเตงกจงจีสูงิดวายอาเมนมันตาปัดเงินโยกะจึงรวยกระปังกับบันไอฮับแดงจงงี้ได้มัสตาเดนิงสันปังรูปกุมตางะคอดยีบะเดนิงสันปังรูปอินเซียวบาบันไอกับจึงรวยกระปังหากันเนกับปอร์กระเต็งจังจึงรวยบันไอเด้งจงเพียกนี่กับปอร์กะลองเท้าทำไมน้องเท้าทำไมน้องอายจึงชายถึงฉันหางาอายขมาจ้องหน้าเกียนเป็ดชาเมทรายบาพาอายงานอีดูอีจงเมอายบางงานขมิตั้งชาเมอูน้องเส้นชาชาบัมจูเกิดมาอายจึงเงียบมันเสียมปลายาเท้าทำไมยังงาทรายบาพาเป็นดักยังงาดบอจงมีมีจริงขังนู้จังจะสู้เธอมันสิจงมีทรายบอจงงาเท้าทำไมเท้าทำไมน้องอายจึงชายถึงฉันหางาอายบางันราลากิกติยารอยามีลังยางาฮันดีจงมีอายบางันบูดดังยามีมีกะจิงสังบาดกะจิงกดกะจิงเกิดมันบาชิชาเท้าทำไมยังงาทรายบาพาเป็นดักยังงาดบอจงมีมีจริงขังนู้จังจะสู้เธอมันเสียงจงมีทรายบอจงงาเท้าทำไมมันช่างอาโดนช่างอามันนับดูมันเสียงบักขวดไม่กระทิ้งไว้จงกระเจงเห็น Jesus Christ น้องเป็นเท้าทำไมยังงาทรายบาพาเป็นดักยังงาดบอจงมีมีจริงขังนู้จังจะสู้เธอมันเสียงจงมีทรายบอจงงาเท้าทำไมเท้าทำไมยังงาทรายบาพาเป็นดักยังงาดบอจงมีมีจริงขังนู้จังจะสู้เธอมันเสียงจงมีทรายบอจงงาเท้าทำไมเท้าทำไมเปลี่ยนจริงขังนู้จังจะสู้เธอมันเสียงจงมีทรายบอจงงาเท้าทำไมเท้าทำไมนักบินตากบุรมเลยอาเมน
Tementa pat ngin poi syakawai pat kebenta jong kejing syakri. Haka bangin yo snyau ya ke kubor na ke ketien ke jong play. Keban kren hapedeng jongi dari pastor DS Soklet. I pastor DS Soklet i dari pastor rangba jong ke KJP Senot Mingi. Jong ke KJP Senot Semngi, sorry. But ila julong teng i principal jong ke Shera Theological College Hasora. But ila long rui principal jong ke John Robert Theological College Kepalawan habakila kenriak hamau klot nado basdang jongka. But hadin ketu ila lej ban syakri ha Kebalang Presbyterian mau prem. But hado ba in de syong thai ban mentai la syong thai na ke kam jong ke jing syakri. Ti kum Kebalang ngi penpau ke jing snyaungu ke jing snyau burom sikat de ye pastor Soklet ibala kongu bad ibala kloy ban wan yarap ya Kebalang ban ai ya ke kubor na ke tinu play khamtam ha ke sngi ke bakarpang ke badai ke theological Sunday. Ban ngi aingo ya ublay ba ublay udon ba di pastor di Soklet ila poisuk iwan na penus la shane bat ngidon ke jingej ba ublay un kerku yang ngi kum Kebalang bat ya pi ki perlok ki ba yo snyau ya ke kubor na ke tien ke jong play. Ti hakan ni ke por nga snyau bah ban khot ye pastor di Soklet in snyau bah ban ai ya ke kubor na ke tien ke jong play. Kulai sibune pastor nagam ta ka jing piang song pha jong phi yanga sia Kebalang Presbyterian Malki hagan ke sngi pat nagam ta ka jing ai lat jong phi ka jing kan mau jong phi ban ai banta yanga ban sa me ko kubon ke tin jong ublei hagan ke sngi kumbai pastor lapan kan mau kasngi kerpang nagabenta ke Theological College kaba kumbai pastor laong nadu baga sinod kasih jantia Presbyterian sinod kadang long gawai bat hadin habala pihak iki sinod lasimti dekat KJP Assembly ban penlong Sisin sisnem ya kasngi ke begerpang ke bengi khot ke Theological College Sunday ban ken mau ya ka bat ban yarap ya ke bekersian ya ke peniat ya ke kam jongka da ke jing ai da ke jing dok senyang jong ki parbangej barok haki balang ki badon hapo ke KJP Assembly. Pastor ila pensiai katukan ni sepang kejing non kambar rakhi yang ni kesngi ke bekerpang ke Theological College Sunday. Bat setang kendiat ngakwa ban bu hakni kepor ya katukan ni ki benta ki badon kam bangi yetip ban nginele kum ki khon jong ke balang naga benta kani college. Kani ke college kelas dang nadu kasnem khat praspa prapunyo balaseng yaka kelas dang yaka da Reverend Dr. John Roberts ubalong missionary bakraw nari Wales bulawan siaga negari jongi kajing temu jong ugalong bandon kaslem ajing hikai jing petibet yaki khun trairi jong Kebalang Presbyterian hang ni hari kasi jantia bakin long ki nong trei ki bayo ye ki jing hikai ye ki jing petibet na kaslem ajing hikai na ka Theological College bat sisa kalalong kumta nadu koto kapor ke baseng ye ka habaladon kumba prangut ki bawan puli bat ki ba hadin ki lalong ki pastor lanang mi ter ilaban dong palat ya ke hajar haduk mentah ki samla ki balong
kinong tray haga kam jong ublay. Bat menta kanika college kaladap sispa laipo saus nem. Nadu balaseng yaka. Kalayat lengba ya ki babun ki kerdan. Ki mau jam. Nadu ke basdang kalalong tang ke college ke ai ke diploma course. Hadin kata senem hadin lah ai ke jingkai bagi khot ke licentiate in theology LTH. Banang talo upgrade deka sia ke bachelor of theology hagas nem khat kendai spa new puar. But nadu belara ai ka simau klot hagas nem khat kendai spa kendai pusau lah upgrade biang yaka siaka kedan bidi. Bat ke bas ngau kemen bagi debat aingu eu blai kalong. Ba menhakane arsnem mensua lane kesnem arhaja arpau belalino. La sedang ban pli saya ke master's course. Lane ke master of theology course. Naka benta kibawan ban petbit hang tu. Kani ke college kadai ke jong nga ke jong pi ki khot jong ke balang pestrian hari kasih jantia. Bat iwei di khot jong ke balang ki baladon ki kamai kaji ki kam ke jing tre jong ki don ke bentak ke krau ban ai ke jing kersan ke jing no senyang syakane ke college larengin pej haka budget estimate jong ke college ke balabu haka report jong ke KGP assembly men hakane mentak senem ke balalong haka balang lai mukra ngini i baka jing penlut naga bentak senem arhajar way arhajar afuar naga bentak ke college kalong kumba arklur san pausan lak hendru pau hajar arklur san pausan lak hendru pau hajar bat kilat ban penmi ya kene ke arklur san pausan lak hendru pau hajar kalong lemba ke jing ai jong ke KGP assembly naga fon jongka ke balamang kumalai pulak bandang ta nagi fees naga jing siu jong ki bawan pule kabaga college kalabu bagi ban siu sisen sisnem kabala se kala poi sa ka prapul ne khandai pho hajar iwei sisnem bat kabala kmin ti ban penmi kumbasil klur arpho sanlak nagi fees bandang ta lakmi lenti ba on yo lum kum hagan ga sngi kabalong ka theological college Sunday kum bakhat wailak kata kemut baka wai pakoi ka balang iwai pawai riu dukhat jong ka balang kin yan no asnyang banla ban penmi yaka ka college namar ka jingwan jong ka ne ka jingpang naro ka snem ar hajar arpau kalamat ya ke jing hakal yang jong ke jing yo pediang ya ke jing ai nakam ta ke jing perlut ya ka ki bawan pule ki bejudan menu-menu arspa tam ai hakne ke sem ar jar ar phau ar jar fuai kimla banwan bat la supenlong ya ki online class bat mar katakan kata ya ke jing siu jong ki students ban penmi ia kata kepada mang kum ki fees nagi student hagane ke senem arjar arpau arfueru kanlong kumju namar kata la yathu ba hagane ke senem kebala dep ka college ka semjing ban siu ye ke tulap nak betagi nong trai nak betagi nong hikai banam ta gui pat ki jing pelut jongka don ki benai ki ba ki nong hikai bagi nong trai kim la ban yo tulop namar baduna ke jing yo na ke bala mang bat ke bala kemi lenti nges kem na ke jing isnai jong blai bat da ke jing
perkat kia jong pi wi dikhat jong ka balang hang nu kanong balang ka pidon hapo ka KGP assembly ban ken mau kerpang om tang ha jing duai jong pi ndai ban yano senyang ban penmi ban yadon meta ban penmi yakane ka arklor san pusan lak ka ba ka college ka don kam ha ka snem ar hajar ar phawai ar hajar ar fuar but kawai pakui ka balang ru lakmilinti bagadon ka jing ai bor jong ka KGP assembly ya ka governing board ba ka college bakin wan sigi balang kibala ju ajing Kristian ya ka college sigi por kibala lej bakin ya Kristian lem hakan nunggu kam bakin saya penbait lembah ka jing kren ka jing slok bat kata ka balang ka ba kibreu nagaliang jong ka college kinwan ban ya penbej batki te ki para bangay yo i ya kajing don benta ya kajing don kam jo kajing don benta jongi ki khon jo ka balang ki khot jong KGP assembly bangin no sniang nagaliang kajing ai jongi bala don ki long yeng don ki para bangay ki don mesim bat ki bala yo kajing kerku jong ublay kin la ban ai kajing ai ka kham sna ka kham bun ka kham he sia ka college om tang sisnem rei ha ki snem ki por ki banang wan ru to blai un kurku ya ka college ban nginam klet ban duai lem na ka benta jongka na ka benta kinong penya jongka na ka benta kinong hikai na ka benta kinong trei na ka benta kinong pule bat klem da klet ru ya ki we pat ki college ki theological college ki badon hakari jongi bara ka perthei borokoi para banget namar bagane kadai kita ke bangila ong kasngi ke bekerpang ka theological college Sunday ngaru ngayele kat bala ban penyadai ban ai ya ka kubor hakane ka por kat bala kaban yadai kaban yajan bat kani ka theological Sunday manamar kita ka phang ka mga don man bu hakane ka por haka jingkren kalong kaba itu ya utrai kaba itu ya utrai bat ngasim kum ka nongrim na ka tien jong blai naga siti ka ba ar sa Timothy kalnong ka ba dengkong ka dekat ka ba khat ar kiktin ki ba don na ka kot ba khasi jongi haga ka dekat kilong namar ka ni ka daw nga syaru yakini ki ai panban ngam sngaularan namar nga lai thu yauta hau bang langit ban ngets kem baulong bala banda yakata kabangla IT hau hadu kata kasngi lani hamar kata kasngi bahkan khamsai khendiat hagajing ngau thu jongi yagi katto ka gi kentien nga la persyang ban penkela dala di katto ka gi kentien hangan gi dekat tiga don ke jing penkela ka mangalabu kumni namar kani ka daw ngala ban sya ya kita ki ei keiru ki bangadai ban sya nrei ngam ngaularan namar ngala itu yauta hau bangalangit ban ngeskem baulong ubala ban ri ban sumar kendong hadu kata kasngi ke bekut ya kata ka bangala IT hau kakitin itu kalong don kam bangin kami puson in kami perkat hangin kepor nama rupol uang ngala itu yauta hauba ngalangit kakitin theology kawan nagi atli kakitin Greek theos but logos theos kamut ublay logos kamut kajingkren kajing tip lande kajing start
Banamara theology kabawan naging atli tin theo ba logos kamot kabatip kabaitu siapang ublay kabaitu bat kabatip ya ublay kaktin itu kawan nagaktin Hebrew yada bat ya nagaktin yada lapundon kam hakakam syong khajaman jong kentai bat usenrang jong ubriu bat kebriu ngisiam haka kitab Genesis kanong balai lenong ka basau gidkhot ke benengkong balaong u Adam ula itu ya ka im ka tengah jong u bat kalapun khon u kain ula itu ya ka tengah jong u bat kalapun khon bat kalakha yau khon kata kamot ketin itu lapunon kam ya ka ha ka ji dei kalong senrang bat kalong gentai ka jingelong sitnga ka songkha chongman jongki haba usenrang usongkha ya ka gentai kamot baula itu yaka kum bakalong badom don chu ka jingka ka jingburi ya ka ege la kalong ya ka met la de ka jingmut jing perkhat jongka ya kalong rieng jongka hi borokoi namar kata kaktin itu ko bau pol upun kam mang kade dekat kamut kajing ya dei ka bajan jong upol jong ke bangai bat uta ubakingai utrai jong Jesus Christ ublehi ubolong ukpa jong utrai Jesu badukpa jong ke bangai baro nagini ki kentien ki badon nagini ke dekat apostol Paul upla hau Timothy ya ki artli ki jing sisa kabanengkong kalong ba u itu ya uta hau baunge bagabar wong bau don ka jinget ka baskem bau try hau bau langet ula ban sumar kendong ya kata kaba ula buti hau pada mengai habang ipule sepang upol hak kitab ke kam ke posol bagi siti jong u ini iba ka jing im jong u kadon ar benta lane ar kedan kabangila banong kabanengkong kadai ka pre conversion stage bat kebaar ka post conversion stage kabanta kabanengkong kalong syua baun itu ya ujisu hau bu langit bat kabanta kabaar jo ka jingim ka jo kalong hadin baula itu ya ujisu ubah ulangit ngin penkenau kendiat sepang kajing im jong pol haswa baun kala ka bemut haswa baun itu punya kendu yo trajisu marhmat ya tip iga kerteng jong kumusol bat menbau dang long usamla ulalong ubashidhem hakan yam jiu habalami kane kajing hikai ka batmai habalami kibala bot kibala ngai ya u Jesus Christ kumunong penim jongki upol ulas ngaus kuing bat usngau persya ya kata ka jingmi jongkan yam ka batmai jongki nang bot ki batmai how try Jesus bat kumta ule don benta ulalong unong pensiet bau ba menjur ya ka jing len mau ya usakri jong utrai u Stefan ulalong utemen besan jong ke balang Jerusalem hagis ngi ke banengkong
jong kabalang. Nalor kata une usol ulalong unang persitam ben ya kibanget hau try Jesu. Ulalay rong man lagi yeng har pagidan gisyong kisa. Ulau wanra ay kisabar. Balate balakum badu set yaki hayeng bendi. Ondolo dep kata kam ulapan yak sistina orang balang do ban ai bor ya uba unlek sakiwe pat ki jaka nengkong ban lek sa Damascus. Haka jugurukom ba unwat bat un yalam balate balakum ya ki bangej kentai bat senrang sya Jerusalem ban set yaki ha kemendi. Ulalong unang pensitam ben ya kabalang bat ya kibangej hau try Jesu. Henry ublay utry Jesu ubalami pat. Uyoi bagadon ka ha uni usamla ubasirhem ha ka jong ka jingit niam jong u. Padukwa ban penkela ya ka jingim jong uni usamla. Bagala jia letu kitab kikam ke apostol kanong ke pra ba anda walayo ay kasina orang balang do walayo ke bor bandai kem ban yalamnya kita ke bangit sa Jerusalem walaya lenti bandai sa Damascus hak por kabolojan poi ha Damascus kendi kelawan kajing thaba na beneng kabalong kum kajing thaba jong kelaili hak poliur kum menta bat habawan kata kajing thaba lep ha kalentia jong u usol ulak kelon kram hamadan baru ya sengau ya kasur kabamayan kabajeliu kabawan ban sawah hakata kajaka kabaudon kabong sol balai meper hitam ben yanga hang tau sol ula keli daga jing septing daga jing kiu that bat kajing pendemret yaladi we utau bakren yakini kentin melong uei atrai usol ula keli melong uei atrai kaya kajing keli kamut bau pol umpat tip umpat itu uei utau bakren hau ubalong Yesus Kristus ubalami pat ubam donsu haka meddo ndrega med kabakin jamsiem bat upol usngau thu baum don bor banile persya yauni ubadon ka bor ublei ka bor umsim hau kumta ula pendem red yaladi ula demngan yaladi bat ula IT yaladi hagakti jong uni utrai ubalai pat Yesus Kristus daga bawang atrai ayu memon yanga banle ayu memon yanga banle nado kata ka klimat kabaula yosngau ya kasur yang utrai Jesu bad ula yakren badu ula sedang bani itu ya Yesus Kristus ubam pat jukendu mendo menbau dang dan hagane ka percaya bad habola sedang bani itu yu kalawan ka jingkelap temai jong ka jingim jong u kalawan ka transformation ya kajing im jong usol balap penggela kerteng siaupol na kajing long nong pensitam ben ya ke Kristan ya ke banget ke babot ya utrai Jesu ula kelalong water belajit jong utrai siya kajing long nong kitin sim
ya kerteng u Jesus Christ sya ki gentil na ka jinglong unong yala persya ula kalalong uba kongu banle ya ka mon jong utrai nadu baula pendemret yalade ha utrai ula don kajing kajing sidham na ka benda ka kerteng jong u bat kajing aitilut jong u yalade haga bor jong utrai Jesu haga kitab ki kam ge apostol ke nong ke arfwe ke khot ke bakhat lai wang ye kini ki gentien ngala kloy ban lek sa Jerusalem om tang ban jakum le ban yapru naga benta ka kerteng utrai ngakloy ban yapru naga benta ka kerteng utrai Menta kumbalai paus nem hadin kata ka jingjia hadmas klenti Damascus haru kata ka por ka bautho yakane ka city sa Timothy ula plasai nga la itu ba yauta ha ubanganget parbanget nagane ka jimpen kalat mai yaka jingim jong upol ngising utho bautrai ha baumon ban jiet ban penankam yano ula ban pengela thmai naga jinglong rim saka jinglong thmai naga jinglong jot ka jinglong bala pach lepra ka jingim sya ka jinglong kabala sop span kabala penklan bor thmai sibon gibreu kibau bleu la jiet la penankam nang taka kam jong u kila julong mensua kinong buhat kinong di drugs ki nong penjenjar yala ka yeng kasem yaka imlang kasalang bat kibom don jikermen su bakin don ka jingkela ndai baka jing im jong ki kanang hiar ka jingjot sa ka jing kham jot sa baka jingjot ka bakrau jong ka met baka mesim jong ki ndai ku mupol haba utrei mesim jong ublei yo ya ka jigla ka mamut kino ya ki berim pat ki long ki jing thau ke batmai ka banta jongi kum ki noyam jo ka balang kum ki long keme ki long ka ki samla ki ba sakri utrai ka long bangin wat ki ba kum kita ki ba sya iben ki ba sya kanta ki ba don sebar naga balang lan naga jinget hau trai Jesu ngenam iben bakilong kiba snil, bakilong kiba thala, bakilong kiba jot, kiba rem. Hendrai ingin lej ban wat, ban seneng, ban kerau, ban yeslok, bat ki. Bat penduai lem nak menta jongki. Bakilong kinong yatrai lem, bat utrai Jesu, ban pengelas mai, yaga jing im jongki. Susu kipara menget, kadon sakwe ke jingkela, hadin jong ke siem jong pol. Bat utrai Jesu bat kata galong mameno suaba unit siem bat itu yo utrai Jesu upol ulang ubreu ubas ngau sarong ubak keret ubas ngau he ubas ngau krau ubas ngau don bor yaladi pani pule ka siti siki Filipi kelong balai kedekat ke bah nyau ke buang lada uno weipat umut ban sene akado manga ngalong ubak kampalat ban yuta kata mul ladon uno ubas ngukrau ubas nguhe ubadon kebor ka kerdan ngadon ka kerdan ba kebor ka bak kampalat ban yuta nama ngalong ugenja Israel ngalong u Hebrew naki Hebrew ngalong ubanaga Jaj Benjamin u Parisi u Bashirham haga jinget niam jiu ndai menta bola itu yau trai Jesu ulai kendu yau markmat lapan gela ya hukum kita ke Jaj Jinglong ju ke baudon mensua baru pula haga nega city segi Filipi naruk ke nong ke balai kita khot ke ban yau tu si pau ke bawang yakini ki kentin
Kita ki balalong ki jing mentoy nga. Yakine nga nyau ka jingdu. Nagamanta ka jing bhakortam ka jing tip yau Christ Jesu. Baduang susu. Yakine nga nyau sendrom yaki. Bangan yo itu yau badia ka bor ka jing itpat jongu. Parwangit nang mamanga bat mapi ngila ban tip bat bai thu ba yau trai ngidei ban but ya ganuksa jongu pol ino ya jing long barim jopi la pidon ka jing sneu sarong lade ka jing sneu he ka jing sneu krau ka jing kwa bor ka jing kwa burom ka jing kwa kardan haga kam sakriblei dei ban ino ay kita baro badan pong ya kaman sim jo kajing ngaurit bat kajing len ladi kajing sarong ladi kajing sungwe kajing sungkrau kajing kwa bor kajing kwa buram kajing kwa kerdan kilong kajing kadum yang i ban yo i ya kadur ban ya khmat jong utrai jong Jesus Christ they ban don ke transformation they ban don ke radical change kajing penkelat mai, kajing penyeper ke babak lebak, naga barim saya ke batmai. Saya kajing sengurit, bagi kajing lain ladi. Kumbau traji suwang, lada uno ru ukwa banlong krau, apa dengan jangpi. Ai bun hiar saya ke kerdan, jong kajing long syakri, kajing sengurit. Nomor wang, hikai nanga. Nomor nga ubalului, ubajemnut. Badu berit ha kadonut. Sakoi pat kejekren jongi sepang kejeng itu jong upol ya utra Jesu. Upol itu ya utra Jesu om dei kejeng itu pateng jong na kiwai pat. Lani lengba na kejeng itu jong kiwai pat sapang Jesu. Kam dei lengba jong kejeng pelajengej. Kam dei lengba jong kejeng pule jong ya kejeng tho. Jongkiri ustad, haka history, lani haka theology. Sibun ke Kristan, haki balang jongi haki nigisngi. Ki long Kristan, maaf ya nga, tagawa buram. Namar ki don, ki bangila siyam ngila kendu, ki bakum kita. Ki ba itu ya utrai tang nasla. Lani ki balong Kristan, tang namar bala kaya ki, haka balang. Lane tang namar bagi kemilinti ban yo eki ege ki mentoy na kamenta ka jingim joki haba kilong Kristan ndai duna kandiat ki bai thu ba yau blei ba diu trai Jesu upol upla bau itu yau Jesu ubalami pat da ka jing yesem pat ka jing yakendu jongu Kaba marhamat. He knew Christ personally. He knew him intimately. Para mga kajing tip, kajing itu, jongi kam de ban long tang nasla. But tang nakiway pat kila jing tip. All knowledge of Jesus Christ can never be at second hand. Kaniyam Kristan, bat ki Kristan kiba sisya, kiday kiba tip, om syapang. Not about Jesus. Henry kiba tip at kiba itu daladihi yau. Christianity never consists in knowing about Jesus. It always consists in knowing Jesus. Bangila ba itu ba yau Jesu. Niran kam ban wat yau, ban lek sekejaka kentang maudon, banyak keren, banyak selok, ban penut por batu, ha kejaka ke bekerpang, ha ke por ke bekerpang, man na kesengi, man na ke por. Kidan bun kijing mi, anda bangila itu yau trai Jesu, ngala kedau sepang kejing pengelas mai, but ngan kedau setang kawai lagi ladon buon
Kaya kami apa pila itu ia utrai Yesu. Kabangila mansim kum kusa kalong kato kabali itu ke gospel Yohanes kalong kaban reu gitu kat reu pun reu hadu nya buai. Hakabali itu ba hakapor ke ba utrai Yesu dang don nak ni percaya habula le yalap ulapan i yaki kamba kiba ula ban le yaki breu kiba pang bagbistom kiba bon ki jiu na keleng-keleng jong ke Palestine. Kila yawan ban sengap yu, bat ban bo yu, bat don kibom tipsu ya katangan ya kasliang joki. Kat ba kala penlong yu trai Jesu ban sengos nei yaki. Ndai kam hadien onda wala kren ya ke jing kren kiba kam ke jikai kiba kam kiba kam don kam ya kibang ngej bagi bod yu bagi deban le si bon na kita ki pajba kiba bod yu kila keladino kila ino ayu bat habu trajisu i kumta ki don sakini ki kalar ngot hajan jong ula pai seki baula bu ya jingkeli haki piru piyamon ban leño Piru piamon balai no kum kutu kiwei kibala ino ayanga Petros ubalong unong kren na kamta ki khalangot kisnran ki bejan jong Jesu uyeng baru jubab how try Jesu dagabong go try dei hanu pat ngin yelet me medon ka tin ka jing imbam jukut bat ngilangej ngitip ngi itu baru bamelong ukres ukon jong ublay ubaim kumu Petros bagi senran habangi don gaji itu bah gajing tip bah baga jengit ke baskem hau tau bengingit utrai Jesu nang penim jongi ladawan gijing pensoy ladawan gijing ladawan gijing jenjar ladawan kinong hikai kiba bakla kiba pun bakla ya kijinget bagi hikai song terai jong kabalang perstrian ngin om paidien nengin next kem bat ngin don tang hajan jong utrai nginam keladin nginam ino nginam lendet no ya utrai ni poi sa kabenta ka ba jong kajing kren jong pol hakani ka dekat bat kata kalong ka ei ka bau pol lele habau la itu ya utrai Jesu wala pla ka benta ka ba jong kani ka dekat Timothy wei khadar bawang ngangetskem ba ulong ubala ban ri ban sumar kendong yakata kabangala buti hau baun sumar kendong ka hadu kasngi kabakut sisien bau pol itu yo tra Jesu ula buti la ka jingim ula buti la ka mesim badiki ke baro ka badiki jongu ha kiti utra Jesu bat hawala le kum ta udon ka jingit ka baskem bau try un bat un sumar kendong ya ka klem bread no ya ka klem penja ya ka klem pensniu ya ka klem penjot ya ka haduk kata kesengi kabakut jong ka jing imu jong pol lane kesengi jong ka jing bisyar ya ki breu barok ka ketien IT lane buti badon hakane dekat lasim naga ketien grek parathiki bat kane ka ketien parathiki ka theu ya ka wei ne gi rukom le jong gi breu ha ki ki por handai gi por jong pol ya ka jing don jing em joki unu breu la bandon ga jing don jing em ka spa ka rupa ka kser lane ki mau kodor ki mau nai haba singan ban bu iki hala ga jong ga yeng la se kam biang ga jing bu usep tieng yo wan gi nong tu gi nong luti kumta ura ya ka ta ga jing don jing em jong u ya ka song jong ki mau kodor ki mal kodor ban le bu no ha wei ubreu
ubala banong uparlok jongu hendreu bu itu bah badu syania bauta uparlok jongu un penbu lem bat bakalong singan ban bu akaying jongu bat ula ban wan ban simno ayaka kandiat lane ye barok kata ko bolabu hakanong no kepor ke bu don kam lane lade jia ba uyap no utau nong wan penbu kikon jong u kino na pedeng kikon jong u tila ban wan kam lada kidon kisaki setar kijing tho lane kidak kisin kiban pensisya ba kidai kikon kibadon hok man yo pateng nakata kaba u kepa joki ulon penbu hauta porlok u ulai thu bu la senia ba parmangai upol wong upunan kam ya kena kaktin paratiki ngala boti ngala IT ha utrai jonga ujistris om ya kaspa om ya kimar perthai kibaw abandon ndrai la kamansim ya la ka jingim ha utrai bacisin bau la boti ha udon ka jingit ka baskem bau ne batangune ubala ban sumar kendong ya ka haduk keski kebakut balai upol us ngautu bau don kam ban buti yala de yala kam sim yala ka jingim hau trajisu kalong namar bo tiknai yala ka jong ka jingim lano kan kut kabau ngau tikna kalong baga jingim jong u kanom slim hagane ka pertai satang ka ni pol lesi unom don su nangane ka pertai nama hagata ka por udon haying bedi wap satang jing besar baga jing rai pendrem bat ka jing pasi lane ka jing krai kle yu namar ka jingej baga jing trei jong u ya kam jong trajisu uba long unong penim jong kibabun hangane ka pertai bat kum tau ngudon kam menta kar borang im kar badang sa ka man sim jong u ban boti hau trai yala di bat yala ka jong ka jing im jong u namarungej bau sania bola ban sumar kendong yaka hadu kata kasni kebekut parbangai mengiru ngiem hangane ka pertai kaba ngi ngautu bangim tikna lano ka jing im jongi kan kut kamtam hagini kisngi hagini ki arsnem arhajar arfau bat arhajar arfway menta habalawan kane ka jing pang corona virus pandemic yo iba kamtam ki bala temen bala akamet bala don pa ka jing sitom katukan ni akamet jongki tang ars ngi lais ngi habas la test pagilong positive la bu ki la ra ki sa hospital ki khlat no badon ki ba dang ham pedeng kerta ki ba dang samlaru ki khlat no hangne ham khalaya jongi kumba praspa tam tang hagane ka snem gila du no la ka jing im kendit kesan lesi klem pengkre klem pat IT buti yala hanu yala ka jing im jongki haga pertai daki million ki breu hamtama ka snem arja artho ko bala no ki breu kila du yala ka jing im namar ka jing trade bor jong kane ka khlam coronavirus pandemic ban mangiru ngindang hamat lesi ngindang hapsya ye hukum kane kajing tray don bor jong kade kajing pang hagini gisngi ni don na kajing septieng kajing saus ir yala kajing im yo bakan kut do sian lada kalong kumta ladang im hapdeng kajing saus ir kajing septieng hapdeng jong kajing kajing jar jong kajing im hagado hano nginai ti ladi hano ngin bu ila kaman siem ban sumar kendong yaka haga spa haga bor jong gibriu hagi vaksin bag sarkar ka ai
kini kinam la ban ri ban sumar kendong yakado bade kaman sim jongi dei tang hau try jisu ubla IT yalaga jingim ubla sya yaga jingap halor jong ka ding pna ubla ino ega khat ka buram jong pa jong habneng banwan long breu sakane ka percai bad ban yap yapli na kabanta jongi baduang lada PIT hanga ngan sumar kendong yakaman sim jong pi bad lese yakamet jong pi ru wei u kapten jong wei ke jahat ulanya ay ka jahat la bun snem nakaway ka ri sakoy ka ri mo ya lang bay ka duryaw hakipor jo ka jiya lenti jong hakata ka jahat hapleng duryaw kilawan kijing kheryong kimapen ki phalo sene ba setai ka ling ya ka jahat jong bat kabalajan pengam ya ka jahat bat ya ki breu ki basyong hangta Ndai da kajing start ju da experience ju ula ban king bad ban pelat je kaling na kajing ngam julop jongka anda bola song thai dan gi bakali u kiong captain pile kumno hagapor ka ba khe ke eryong ka ba jur hapeng duriau pile kumno ila ka jong jhat jong pi kumunong nya wang yakini ki kentien. In fierce storms, we must put the ship. We must do one thing. There is only one thing we can do. We must put the ship in a certain position and keep her there. Hagapo jong kijing ki eryong kabajur. Ngi don kamban le ekaway, but don tanggoy galinti ban le. Bagata kalong ban bu iya ka jahat ha ka jaka ka basengan bat iya ka hangta kani kalong ka jikai yang apa dia pi para mangait hagani ki po jo ki bom sengan ki po jo ki bom tikna jo ka jingim ki po jo ki jing jar ki bangi mat hagani ka percai bu ti yala ka mensim badila ka jingim yala di tang hau trai Ulong ubala ban sumar kendong. He is able to guard and to keep it safe. Lom day egamet. Andre kam tam ya kaman sim jongi. Bakan im hadu kabakut. Ublay ungkur ku. Ya pi baro gbas ngap gbios ngau gini ketien ke kubor na utrai. Nakam ta kuboram cu. Amen. Ngi penpau ke jing siaungu sibu ne ya I pastor di esoklet I balaai hapdeng jongi ke kubor na ke tien uplay hakane ke sngi ke ba kerpang ke theological Sunday ti ke kubor ke ba pastor kren ke long ke ba kordor ke ba ai jing mentoy ba jing kerku yang I sibun kum ke balang lembat ki perlok ki bala ban yesok lang bat ke balang hang ni lembaga deng ke jing sekri ha kani kapor te to bleu nang kerku ya pi pastor ya ke yeng ke sem ke jong pi unang ai ke jing ko jing khia ke bor ke jing start ba pinang la ban pendap ya ki kam ha yeng hoj ha ke balang bat ha ki babun ki benta jong ke jing kit kli te ubleu la don bat pi ba pi mi menne na yeng na ka snong na ke balang kila poisuk hang ni bat ngi kum ke balang ngi pha ya pi rangkat ke jing kerku ke jong play bat ublei undon lam rangkat bat piru haba pilai phai biang shala ke yeng ke sem ke snong ke balang bat ublei nyai don bat pi ha ki por ki banang wan te ha kane ke poru nasio ban ai kublai ya kinong isim benta baro ha kane ke program ki bala pendep ya ke benta ke bala benset haki bat kene ke program kalong ke job ha ke ba ngangai kalong ke jingkerku ya pi ki prabangai bat ya ki perlok ke ba yeso lang bat ngi
Tengah ai kublai ru na kabenta iba Kevin iba penbit pembiang ya kasaum. Ho iba wan rap rangkat ki perlok ki bawan ban yarap ha ka ban ring ya kene ka video. Ka ban long ka jing mentoy ya phi ki prabangai syaki yeng ki sem ki jong phi. Te to bleun kerku ya ki benta barok jong ka jing syakri u bleun kerku ya ki nong isim benta barok bat kerpang ya phi ki prabangai ki perlok ki bayasok lang ban mane ya blai ha kani ka sengi. Tengin penwai no i kani ka jing syakri lang ya blai ngin ya ruai ka jing ruai ka balai spa ar. Ka jing ruai ka balai spa ar ngalong jong me trai ktin jong me ngas nyo. Bat hadin kani ka jing ruai sasisin nga kerpat i pastor DS Soklet. Insya baha ban ai ka jing duai ka balengkot bat ban kerku penwai. Ngalong jong me trai tin jong me ngas ngeu kapen pau jing i jong me ban ngakwa ban kiu da ka por jing e ba men ring kam jan sha me ring kam Hajan try ba i shaka ding na Calvary ring kam hajan try ba i shaka krum la mong jong mi shaka kam jong mi tu pin bit yang daga por ka jing ai daga jing i trai ngai pe chami shim kamon jong aku play ring kam hajan try ba i shaka ding na Calvary ring kam hajan try ba i shaka krum la mong jong mi aga jing skeu pa ban yo shong por aku mat ka kechong mi tang ban yo duai bat ya sulok try kom shilok nga un ban mi ring kam hajan try ba it shaka krum Calvary ring kam hajan try ba it shaka krum la mong jong mi don ka du riao ba ha jing i jong mi kat bangam la shani don jing men ba krau kat bangam la kot adu ban wan shom at me ring kam hajan try ba it shaka ding na Calvary ring kam hajan try ba it shaka krum la mong jong mi
duai trai bo blei ngi ai ngoi yeme bamela don kat bat ngi nadu ki por blei no hadu kene ke por mamta ngai ngu namar ki jingker khu mel ai ngi nam ta ki met jongi bat kham tam na kam ta kam sim jongi ngai ngu yeme me ai kene ke por ngi bengin sekri mani yeme ngin sngap ngin sa skor ke tin jome ya ka bala bet hak batlot to penmi me yuso hak bor to kor khu ya iwe pe khot jong ke balang hang ne amal ki makin nang san hak jinge kin yai ne skem me kin la bani sem ni kan du mar mat bani thu bha yame kum melong try bo nong panim jongi try nang mino nang ni to plat de jing ker khu jong me tu da ai pa jing ai ka dab yang Jesus Christ bo try ka jing ba ka jong bleu pa ka jing slok ka jing tingen ka set bor musim khu tu kin long lem bat ngi bat ka theological college jong ka KGP assembly ka badon ta mau klot yagi kam jong kai ki nong trei ki nong hikai ki nong pule ki badon haka bat kan long lem kat bai wei pe wei nagi khon jong blei ki badon hagane gari jongi ba kleks la ka pathai rumata ba la kata amen